To nakaliang jongi kum ka New Tribe Youth Council trong ka North West Castle District ni don menta kum ki Noilam hang ni hapo Civil Hospital Holy Cross hang ni hapo Mairang ti ka i ka bala penlong ni kum ki Noilam jong ka seng banwan ban ye kenduk bat iwei ilong kemi i badon deng ke jing syak sumar bat i badai nang ti naga chnong Mothanyau West Castle District hadin ke jing yok jing tip na kalian jongi kum ka seng ngilawan menta kasni bat kai ke bana kalian jengi kum sangi lalap kolong ba ini lok mi i kai i khulung jong i hasiteng lenti hang ti hasinong ti saw kadau ke benengkong kalong ba ilami na la chnong jong ka nang ti na chnong Mothanyau da ke jing thmu ban wan kai li jong khulung jong ka ban kiu chpo shilong hari ko ba kesmusi kolong ba enda kala poi hapo nong spung ha ka ba ka don ka jing pani thong khwai competition hapo pham pernai te haduk kumba lai kenta ai perkat ke jing sakut kali kabla penlong yang ini long kumi baka hab ban syak sitom hab deng ke jing su jing thar hab deng ke jing leng a jongka hanrei banyat om don jaka ka jing blok kali menen ke khat ru tarik hapo pang pernai kam dei ka badang malumala hanrei layu i leng ba ki social media ki ba pher hak bawat ka wei na ki ambulan ka bakit nong pang ka mi na ki thai nong stoin ban kiu silong kala sakut hang tu tika ai ka ban kalian jingi kum ka seng ni sokhya bat ni pan pau ya ki jing sokhya hakmat jong phi ki pai ba baro batang na idau jong ka de ka tamasa competition khwai do hanrei hab ban du no ya i mensim i koridor i khun chenrang jong kani ka longkmi ka badan menta hab deng jing syak sumar hang ni po Holy Cross Mairang na kalian jongi kum keseng HPC ni skopan penrem jur ya kena ka jingle jong ki bor jong ka district administration hakanu ko kom ki ai permission na kam ta jong kini ki nong seng khwai ki nong pani thong khwai haki banta ki bo pher bat haki district bo pher jong ka ridum khasi ki jong ni hakanu ko kom hakanu ko kendon ki ai hak ba wat ya ka surok national highway nong ston Shillong la i kumba ka dei ka parking lot jong nu re jong no ka bobu kajing hadu kata ya ki pajba khamtam kum ye ini long kumi blamat dala dehi ngila ye kendu mat bat habdeng kajing ya keren gejong ilong kumi ngidap da kajing so si hadu kata ba ilaong baladak klam don kanu kajing blok kali kemud balai kenta perkham nak phila poi sedu silong up down la poi re de namar ba kajing sakut kali kajing dang kali nakadau jong kajing perlong khwaidok hapo pam pernai West Castle kubla penlong ye kajing ja ku busnosi gani ka khubor ka ba kabana kalian jungi kum kaseng ni pha sigi bor district administration khamtam hangni hapo eastern west ni i ki bun tadi ki jaka khwaido khamtam hangni hapo jingking swer bat haki bentai ki bo pher kani ka khubor sigi district administration bana kalian jungi kum kaseng ni kentu ya ki bor jonga district ba phimdei ban ai permission chu nangni sakmat na kaptai ki nong khwaido lada kimnang ban manage lani kimnang ban le hakrukum ka badai lada kile kumne ka penthut ya ki pajba no sinong bat khamtam la de jia ya ki bopang ki bostom te gani ka khubor na kalian jungi kum kaseng ban ngech kham ban kalian ki bor jo district kin sim khia ne kam bat khamtam ya ke yin ka sem bopli jo ini i longkmi i bla du no i lo jong khun senrang jo i hasurok te gani ka masai bat khubor na kalian jong udisi jong ka West Castle unsa sim khia bat khot ya kini ki trai ki bopelong ki badan kiti ha kene ka kam ngalak ban ong ba kadi kam ke bakidon kti ha kajing peniap bro kamun sim bakordor hadu kata ngej ba kebor jong DC kebor jong district hibar koi kinle ya bodon kam